Haka baidai bat ka jingkhang tala jong ka seng ya ka tollgate jong ka National Highway Authority of India ka bodon halom shnong nadu ka aru paratarik jong ujemang araj RFR hadu mentai ka sengi kitkhot ka seng ke liya kendu badu Additional Deputy Commissioner East Gentil District uba Jonathan Chilla bat kelai kren sani bha haka baidai bat ka nikakam hadin ka jingpatha jong u Deputy Commissioner u Abilash Banarwal ya kitkhot jong ka Khasi Students Union East Gentil District bakin shong perkhat no Habayakren bad umau for kinongelam jong ke KSU East Gentil District Unit ke bagan tupia o President ba Steamly S Suchen bad u General Secretary ba KS Suchiang ke lapan pau bad ong balada ka office jong u Deputy Commissioner East Gentil District kalai ban plejubor ya katala u Deputy Commissioner bad ka office ke di ban shimi ya ka jing ba akli nambar nakalyang jong ka seng kinom weng ya katala tad hadu ba ka National Highway Authority of India kan maramot no ya ka surong ba Steamly S Suchen uloong banakalyang jong ka seng kinyai don kat bait bat kipaj ba ka East Gentil District bat baro kipaj ba kibayai lingba na kani ka surok National Highway Hinriu kibaju ya kendu jing hakale kawan kumta ki kerpat ya DC ba omde ban penso bha tang ya ka National Highway Authority of India haba wan ban longkom u Deputy Commissioner jong ka East Gentil District Henry udai ban don kat bat kipaj ba ka district umde ban ya light na kipaj ba bat kani ka dei ka jing kentu na kalyang jong ka seng kumjo ru ka seng ka kentu ya Deputy Commissioner ba udai ban batha ya ka National Highway Authority of India bakari ban maramat no mardor ya ka surong namar bon ki min sim kila shudo e nakadaw jong ka jing sneo palat kani ka surong na ki jing ja tengkhu kali ka jingkel laki kali bat ki we lagan turu ya UDC ban perkhat nengkong ya ki pai ba ka district na ka banta ka baha ka miat jongki ba ude ban kentai mardor ya ka National Highway Authority of India uba ke es tuchiang ulong ni kren chai hang ne balada ka office jong u Deputy Commissioner ka play ya ka tala na ka office jong ka te ka tollgate ka jingkit khle kan le cha ka office jong u Deputy Commissioner na ka liang ka seng kan om shim ya ka jingkit khle long ru ba ka jinga kren ki nangelam bat ki khot jong ka KSU East Gentil Hills District Union ba ADC ba Jonathan Chilla kam shimla long ka basei so kumta ka seng ka panbana ba ka jingkhang tala ya ka tollgate halom shnong kandang yai biteng qua EU mang cái cảm thấy chúng ta phi đầu ra học cái cảm thấy họ nghe ông đi được chân thật tôi nhiều cái cái chân commitment này là hay cái mấy cột này nhiều cái tổng yên cái cột kis thì hệ ông kỳ what có sai engineer ông EU này thì nó một chút phải cô lệ đó point the liu thì cái gì này yêu tổ và suki yêu thia yêu vào cái issue cái này cái kita cakut baca CBI jadi betul apa dia no ni lawan ni kendu ya EDC jing sang la de ban ni kendu ya EDC adin ga jing khot ikran jong halor ga jing khang tala jong ya ga tolgit badan malum sunong te nagliang jong seng adin ba EDC mdon ni ha ban ni kendu ya EDC te nagliang jong EDC ula ai jing mut ingi bangin plino ya ga tolgit ang te jing ta EDC te nagliang ga isi ngi la dep sim nem step ba kat ba ga kam pat yai kat ba ga dak kesin kam pat pau nginom pli dalile ya ketika tol plaza kemudian nampak lum cunong tidak kejuk usul nyimpen pau bet nyimpen cha bet hakmat jong edisi mene ba nginom mailat ba kin pli ya ketika tol plaza kemudian nampak lum cunong kat ba kana hai kam pat menteri kam ya usurok nadok malidor haduk tubel tena kaliang jongi ngim tre are ban pediang ba kata kajing tha jong disi ba ngin pli ya tol get re ka sa menta haudisi nglen nginam la ban pli nama kajing khang jongi ya tol get nadok arko pratrik jong benai Julai bat haduk menta kadang ya biting namar kajing khang jongi ke long halor gnong rim ba kajing sni pelan usrok ba para borok ki pa gila bitar namar kana kajing lek kana hai hamtam yau NS6 nakliang jini nila ajimut yau edisi ba nakliang jong seng kumbang nila ya sumi karai ko isi men belum step yang ba ni ailat ya ka kane chai ketika tulgit bakan pi office bakin tre kata office work jongki tre ni mailat pat bakin lum khajna kumba kizulum te kumbang li sim ya karai tu ka pratrik tu se don lekhang yang ba kata ka NHI kampat tre kumba untuk pun person yang surok te nakliang si teng baik jingkhang dam te kejuk menta kasiru ni ya kendu ya disi kejuk ka kebanggila klei kaman pai ba te apatrik menta kasiru kalau kejuk bangi sya iki bakin pi office menta ki office work jongki
Andre lum khajna pada ya takle lem cha tela kana kaleng jong bisi kin pli ya kata tin non ka sitip te ni simpat ka raden la ka office tan pli insa ya takle par kalati susu la ka office jong bisi ka pli be ya ka jinglum khajna ka po lum song te ne leng jing song ya ka jinglang sim ka ra ke ban li le sakweru ni ko aban penpau keren sayang ne Nada ka office yang bisi kan libe ya ketika jinglum khajna te po tulget te kajing kre kan le chaka disi office ban nang jing nimla ban sim ka jing kre Nagaliang jongi hi ngindon rangkat bat upaj ba jongi St Hills hamtam bat ipaj ba bayat inti lang bang surok tengi kerpat udisi baumde ban persingaw bahaya kana hai habawan kum deputy commissioner jongi St Hills ude ban rangkat bat ipaj ba jongi St Hills ben yai lait nagi paj ba jong is St Hills kata ka dei jing tul yang kesu ya udisi bron jongi om semua bah bani terang rangkat bat ipaj ba jong St Hills ba un betha yang na hai ba ka dei ban maramot mardor ka dei ban maramot mardor yang ne surok ka ba kumbo paj ba lamat ya jing sang hagi sing tak dep karno gi mesim ngiladu lengba ka jing don jing sni bu surok kamtam ke jing jia gi jing ya tekuk kali jing yap gi briu lengba jing sni parap surok tinang tara wi tu ya disi bron jongi ba un pensingaw bah nangkong yagi paj ba jong St Hills bat kentat mardor iya ka jing pensingaw bah ya kana hai tanga tai ngi kwa ban kentu ya disi bron jongi